Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwei urang ba obelatip kerteng kum uba dalas shadap sabhuwes nam karta ubadei ulok jongakong unika bamon nakashnong shangktat kawei nakishnong khaput haribha district ula sha bom jam bat sha kerdam hakirunar bomla ban itho haplau yang lajong hadu ba tip breu shu ringkat gejinglingkian jong kasnam hamadan hadu ba ulamin saujur hakibenta jong kakle bat kashadam Karkum kecingtip belayok dum loong bagani kecingca kalajah ka arpu hendu terip menta ubnai bat ya kati kecingca lalap dak lok jung u kakong unika bamon hakapor sau biji minstep kebatia hasenda kejuk ke ying bat kebas ngolingo kalong bakalok ka klam yo sngo ye halor kejing sha tiat sha bom bat sha kerdam ulok lajong bat kejing place nam hamadan Karkum kecing thu kalok kale thu bu ulok jongka ulabu a ya kati kamiet bat don bawan bu yu bat hakati kapor kadon baru henmen jongka bat ulapha khatja bane bam jalang hendai hadian bola dab bamja uken rayaka hendai kralik banthia no namar baka samthia pala kaliya thuru hadian baka yo thia akam don jingtip shu ke e ka baja bat kam shimla yo sngo e ka jingsha sho sha bom jong ulok hendai dei ta dakapor sau bijimin step baka lakhi namar ka jingstam ukhun kelalap penban bo ulok jongka ulathia haplau ringkat kasnam bat pentip marmar shaki bahayang halor kati kejingja Kale thuru bahagi por bemenswa kala judan kejinya sho berkekemi jongka namar kum kayeng kasem kimsuk i kejinya poi kha jongki na kaliang uba plus shadap uparatrai jongti urang ba basha sho ule thu bakat kum kejingtep bayo hakasngi sajan kebede ka step arphandu tarik hakapor san baje ai lingba ukthau kurim jong uhenmen jong u ubasha sho ula pentip ba uba adalas tip breu shu bat marmar kum upara ula pentip shaki pulit ka maulas nai police outpost halor ketika jingja bat lapen kit marmar shabhoi rembong CHC bat namar ke jingmin saw ke bajur ki doktor ki lapha pen kit no shane grims namar ki benta jong ka kle ki lapat bat kum juru ki benta jong ka shadam bat kum ka yeng ka sam ki dawa na ka bor pulit bagi deban shim khya ya ne ka kam khnang banam aila ki runar bagi kam snia bikin kharoi kam tam ban thmu ban shim wat ne ka jing embri ulong ru bagani jing sha sho u hanman jong u ka de ka jing sho dusman bat kebalapalat bat hadu menta udan ha jaga sumar ha ICU jong ka negrims klempat ti brio satya bat kum ki bahayeng kila ujoru de ke ejahar ha maulas nai police outpost banne ek badan kam bat ule thu bagi pulit kidang phone bat kli u menta kar bukhnai tarik halor ka jinglong jingman jong di urang ba nadu bakila debu ek FIR nakliang uba bat scam so tun rang ba shnong ka shangtat ule thu bana kaliang ka shnong ka kwa ban pinshai halor ka jing sha sho dusman uti urang ba bat nadu ka tik sngi ka baja ka baki pulit ki wan shaw uti urang ba ki khlaman mi shu sha ka shnong ula ongru bagani jing sha sho kala jana ka por sha ka por namar dang haki khandiat banai baladap kala dan ka jing sho berka kyau jong u ha ka bakala ksi bat mu ban penyap yu hadian ka to ka por kala jab yang sakawe ka jing kan at Hak bauti urang ba ula syak dat biang hak kiau kurim haki benta ka shadam bat kiwe ki benta bat kum ka shnong kala sneng bat kentu yu bon ken ria ano na ketika yeng namar kamlong ka basngan bon shong sa hak ketika yeng uliat huru bana kaliang ka yeng ka sam jong ketika kiau kurim jong u kala dan shibun ki jingja bat ki history ki ba penja buram ya ka shnong ka thau bat le se ki ba sho yu ti urang ba ki dei na ketika jo ka yeng namar dang hakini ki khndiat snam Ketika kiau kurim kala shimru ek minsiam jong kamela jong kabala prap hosnam karta. Kum ka shnong ka pendram jore ketika jingja bat ka jing berngam bersit jong ketika beriau yaki nong shong shnong namar kala ban ra ru ka jing shong sier ki pat ba bat dang hakini ki arsngi nilai sngi kala berngam ru ban den thamau ya ka we ka long kami ketika shnong bat kum ka shnong kala kerpat ki bor ka an ban shimkhya ban kame ketika beriau bat ladalap badai ketika jo ka yeng ka badan kti ketika kam Nakaliang kashnong kumbala juya keren bat ki pat ba kan sa shim sendan da karai ban be shnong sendan hendai hadu menta ki pulit kim pat yo kam yanu watla ki bahayeng kila da ban ujor ek FIR nadu ketika sngi ba syabom uti urang ba Emang jap kita. Lah redam itu.
ngade ngam tip repi ba tu kamit ba ulok jong awan haying labu ai te don tau kuni jong u de jai sadap hi te wan bu ani hieng wan bu ani hieng te ong te ulok khat jana bat yodu bat yang ong ngam ta te ngala khat ka jang ngala ai da kile de bam jam ta ulok jong am pat de ban bam te tau du jong tau lok la de ban bam da la de bam te tau du u shong phang te la le na la le te tan men pat u nang bam ja de bam jam ta te tau lok jong pat la kroy nga pat te apa dengan tiak nak khap ngambun kedin hira te pra pi snow ye kan jing la ye siapa ngam yes ngor nga hapur ber Ti dan lang mapi tu kemet apor bada ja ke jinja don ngahing tang malong bangat la tiak te apor kana budget la ka jinja te pra ti beira yo so beira bala ba yo por bawan u tau long ro ngat la tiak te ya aku pun juga bagi tak bersiah ni kita kan pi kan budget tadi kita belum budget insau siapa por ba lap ngat tu lok ngat sau beje so budget kita kan pi don jing tharai in menu balik la balik ini kan te pra nga por mit te yo ngor nga te pra nga sa te ha ko por ba pila wata dan biru na am dan raman mana rom dan ro tang lang ngade ba long yesu po gini kon penhiar takadau khi sau beje te lap in tu lok tu tele te kum ba pi ang mene dan lang man jung pi kemet te apor man step apor ba pi lap itu por ba lap i lok te don tang marwe lok lang na em don chura te pem tip kan budget ini man jung pi te pra aku no pi i kai dok pi bersiah ba balak khi thia na hing te lap masa kita mesti long ba ya penhiar kini kon te ya ba me tau sa phan te ya penhiar ko en na khi mas lap ngat la le mare tip ya pentip mule pentip ya ki bahing hasem tu lang te la lap na isteng ti pomlet tenan taksi adu minta kakak ke papi nak ning pi la ambil di ni jing show idam pi ti persa ngate ke bahajing hasem wa em mereka jing ya dai ga jing ya suk te la do ba shong ya sa wa em mereka jing ya hun ya suk te kinong pensai kinong wan sneng kinong wan krau em re ngate perkhat slai tang marwe ya kada jing bisa maru bisa ngasa bat u lok jok ngahe man man kasi tang lok bat ki khun haswa jong kene jinja ka dan am ka jing ya long ka jing thut ka jing ya long ka no jing sa da bu ha nya sam pat dan ra ba uni ulok jongar da lu ai to la syo la bom yang ai kini ki khun ro dat u syo te mei te lap la ka khmat te long laya dat pat ka mei bat tu ulok na por chwa sa hang ne ha kaying jong ulu para persa jongi baraman sao kumala kren hakmat jimpang gabla serius ba te mentaka sa haga polis departemen ban thret jegini dibreu te ban thret jekine ban lap jekite jinole buman kalong da ka je lang hi kasnong bat ni ki bahing te hangne udon urang ba smong kena kaliang orang ba silong bo la persang ban keli ban tokit ya kurim dan ka tengah jo unu bahing hasem jingi baraman sao ka jaka tia jo kam da jingai tang simetar bat ka jing tia juga hangne ni don hangne hajaka te ke tunggu jubab jong ka kurim jo unu bahing hasem jingi wong ba gajinya poi kha jongi bat une kupagi kun ki bahing hasem jonga kim suk kata ka basai ba sinong don kat mat bani teng il hapet sekrau nuar ba kim suk ki bahing hasem ha kita kamit ka bajia ru urawan saying udon helmen jong kunum jung te kane ka kurim jung kong hadin nang ta udon tang ulok jonga ba helmen jonga nga tengah ayo sia ngam tik su ko jayu
te nagaliang jongi ki bahing hasem ni don hi ka jisngo ba kumno ka kat ka kurim jung ul na tengah jung ul don mat ki kun atau to henman kar udon kim yo singe ubri bla tia man sao nakat bat ki ding so ding tangon hangta te kalong ka ba ka nagaliang ki bahing ni kerpat ya ka polisi departemen bahkan tokit banyak ya kini ki kun ki ti ju kalong ka balapan suba yang ki bahing makumno kam yo singe we anang tapat kalau paus na ba kajinya poi kha jo gine ki bahing hasem jung kai kin ki kim don jing su te ka de kata ka ba ngi da kalyang ji ki bahing ni su karun ko ji su hangi wal dang yim la ban pun sisa ya kata ki sem jing lap kum ko jubab ka bala kali to kit na rong bas nong lem ban ki bahing ya ka kurim ju te na kalyang ji ki bahing nga su ban penpau ya kane hakmat jong ki bor jong ka anyru bahkan simsya ya kane kalen tin mar ban lap ya kane kalong dag je tre lang di bahing kat bal ka snong ka thau nga sa dag lang ka snong ka singsi ban lap kum gine di dia ku snong ibarit ban dia ka dia pu di du ne ka masa ko menteng ka snong ka thau long ka bun nom ka burom ka ijot jong ka snong ka thau ko bisibun na kaliang jungi kum ka longing jong ka kur jai sedap ya ka jingjia jong henmen jungi ude ba telas sedap kat kum ka jingtip ka bangio ha ka sing sejanya arpen terik ha ka por sanduna la ne san bajemen step iyo jingtip ba henmen jungi u sha sho ne ka jing sha sho hadu ba la mut kum ban peniap andre ka jing place nam hang ne ha kan ka plau ying tia ka jingtip ka bangio leng ba dau thau krim jungu adin bangilayo ka jingtip bo bre khi shu la shu thia hamadan te nakaliang jung ki bahing junga kila ring ya ka video call kila pha sanga henre ngala pha sa ki pulit bat nakaliang jung ki pulit ru kila kloi ya ka ban wan simti youtube bre ban wan page tib udang im man ya dayap te henre hadin jung kata kila ra yu rengkat ke jebe lang jung ki pulit bat ki poing pesem junga lara yu siapo si berembong dadin ba kila poi ha berembong imat long kila ai ki dawai lani kila ta ki plastar ki yu i bo breu umpat tip pat benai e pang kamno ka jinglong ke jingman adin kata kila rifar yu siapo nigrim amenta udon hapo nigrim hapo ISU andre kat kum ke jingtip ba ke jingmong bat ke jingta hapo komet ke jingu kolong kawe ke di na kabenta jung ke kli lapai ke kli ka baar ke di ke jingmong jung ke sedem imat balong kila yu la kerdem yu Ndrei kum kini ki chai jingjia ngi na kaliang jung ka ying kasem i dawai ki bor ke bahalor makidei ki banle ya ka bateng e ban pelap ini ki breu nomar kani ka dik kta ka we ya ka imlang ka salang hapo jung ka dong bakatany Ndrei kani ka shuja tang ka lungkur mankur jungi le se kan jaru ya wat ki we ar ka lungkur mankur de kumta ngi dawai ki bor ke bahalor bakin le ya ka badon kam khnang bingen lap kum kini ki jai breu bakin nom bit ban kharoi hapo jung imlang salang jungi hapo jung ka dong katany ni na kaleng jung ying lada ka police department ka nam simkhia henreng la kmil tiru ya ka ban ya kendu wat UDSP ru namar ba kani ka kam de ka kam ka barit namar ka kum ka jingjia ngi i bo breu jungi omba ka de ka jingsyo ka ba tang kniat kan soi henreng la i lupa ka jingsyo ka bala sya palat om tang ya ka met jong breu la srim kum ka met jong berat henre ka jing play jong ka snam wat ka jingdu jong ka met ka long ka bakrau te kumbangi i bo henmen jungi hadu manta pati breu i namar ka jingta kalong ka wei gedi ka kli ar gedi ka sedem telese hadin jung operation ya katang mela ban tip mentasni kin ndrung i upo operation wat lada ngi kermen lada henmen jungi un sabha ngin sayo susu ya report ka pasai te kumtang i banjur ya ki bor jung ka police department bagian le ka banon kam khnang bagin yo ya report ka pasai te nakaleng jungi kuble sibun tangkini giltin kaliang jungi ki bahi ngasem ya katang imla bentip namar ka dege jingi jungi arngut henry haka kam kha kaman hi ke judon kata ke jingi kran kaliang armamla henry ya katang ngimpan siam le tele se ka dege jingi mon jungi arngut te ya kata ka statement la ne ke jingkli ngako ai pin kli nagalok ju namar ba ka kan kampip ba maka ban yang iki bawan hang Nakaliang jongi ki bahi ngasem hadin bangila snap ya gani jinja ngila file ya ka FAR nadu mensis jan ar penruterik apo outpost mosnai hakapor khat arbaji khat architeng gemtu ngila bu ya ka FAR henry ka report ke bangio nakaliang jong u IC in chat jong kete ka outpost udang syufun nadu kita gasni udang syufun hanga men step hakapor kendai beji sisin bat meneh hakapor khat arbaji udang keli bat wat ya report kumno lalong upo ying persem jong pi te nakaleng junga ngasu ju babi u ba ula poi sport nigrem udon hapo ICU te tip ka i gadau ba long pulis u ule ya kanu kanu kam ngamla ban tip mar ka di kam ka jingki
Henry ngashu itu khmat jung pi ki press ki media nakaliang jung police department ushu phun lani ukun tip yang atang mentas ni ulung kelish pang jung kene kam. Hakane kapur keno phaisngi nakaliang kasnong isu dap dakajing saudiau bat so jaburam kasnong katha nging ban sakhi lang rengkat kinong song snong rengkat bahiang basam ki kur ki jaj jong ini bamen saw bat rengkat ka kurim ka jongu ka bala don ne bala kren sakman ba pensai dan nakaliang kasnong ikwa hi bat ben pensai ha kilat patai kubor kumbala ya pensai lem ki bai habi dei bat kene ka jingja abo buri menta uladon apring kajing sumar dia kabal along sa koma han ICU de ya kaliang ke police department haki arpun retrik kila phone changa kila ong ba kaja kaja mta hasong ping ong ho ndai na kaliang jungi nga to pusngi ngamdan hasnong de ngal IT be haki pulit bikin le ke ibrangkam hadin kat kitu gi arsingi lai singi yam de na kaliang ke police department ru khampoi ka report khampoi te ngali mi biang syaki yang bahing basam juki ong pila long becu ya skap ne pi de benya ya chakmat mokat kum ka FAR ka bafibu tiong ngumde ben song thaj ka kamram te hab ye tre lang bakas nong ila da ki song thaj ki bahing ngi kasnong tingi hab ye ya kadaw namar ka jing bu jing sier kalong ya kasnong ka taw ta ka jing ja jung ne basadat menta podan na pring jing sumar kala jana ka por kuma pensai baka jing ut jing nam jung wala tip pan song pan taw ya kata siya bangan tip mangala tip sig pajbat nong song bahaka kini ki benai bladem lai benai bladem kaladon kata ka atem nakal yang ka kiau jong kalaksi yo ne kenjar rendang ban kalara kata ka kubor hakeleng keleng kasno ya kata de bang saki merwe ne ngakeren merwe hangne te hadin kita ki katu kat ne porpan hadin katu kat ne benai kesulong tang si benai duna kala jab yang sok kawai ke jing ya kenat biang jongki kala poi sya ka jing ya dan da ka kente yu sunrang hadu bala kala adat ni kenja sadem pada kenja keti te ngila pak sumar kala ong yu ben be ke jing sumar dong ong memden jing skan ne ngila sning men kentu yu ba un kenja no na kan ya poi khan mar bam dari ka pengin jesu te so ko wi so si ba na kalyang kayeng kasem jengki ne kala don bonsin ka jing mi ka ba penjak borom kasno nang hakini kisnem ke bladem yung arjar play kalami ko ka berdorkis kabakane ka buri ko ba atem teng yu ne phuna kala sim ya ka ba mensim jong kemil jong ka bla don cheki prapo san snem tam kata men ka balong ka kemi jong ka hati por baka bakale kitaru kila long kum kini ki atem ki bawan jaman ta te nakalyang kasnong ngi penrem hi kata nomor ba kajing le jong ka bat kajing berngem bersit kai kinong song snong masuba ngin kentu sa kabor jong kaan baki de ben sim action biang ya ne kabriong ben set ya ka ben penjengai na kasnong kataw lada kamla kaan ben le ya kata ngi kasnong ila rai bet kawai kasur kumjung pajba bangala poi ku boranga nakapor sapor bala kentu pada ben be snong ya ka namar ba kalawang ra ka jing siiri kinong let nong wan nong song snong mentala den ki arsngi laisi ba report changa bakala ra so du mau belen tem ya tawi ka brio bahasa jan kalau don ka jing berngem men penjap ya no kalau don ka jing berngem men yeso ya dat kating teng kila penleranya kasnong ki yeso ya dat apreng surok singkian kimi ki kiten ki ba penjap buram ya kasnong kiten kala long kamakwar bat kadi ka brio bam salia ben penmi jing kurmar no te nakalyang kaan bunsin ngelawan nyelam kilaya akmat kilaya ru kalayeng ban pin itu ya de bangadai bangadang sumi aja abang idan ya kata ka naka authority jong sepang kapaksu even hikai kumno ben yu ka awareness program naka legal authority ta ka tus ngiu ngite ngila ong gila ya ki jukuli ben ki jong blau la pai jil kumno ta kalayeng naka jing so sarong jong ka bangalawan aja te ka jing mi jong ka ben jeng kum tu bada ben so sarong badan nong kersan nasnong jongi kum kita ge nong kersan ba kersan ya kan ya kayo men si mele ikam ba kensha hasnong ben penbu ya ka snong ka taw apa dengan jisi kelung kena khantam ki marjan basong begini keladon ke jing syak bergem mesyuaru wakane ka kon ru ya ki jong kane mentah bensin ru ngalayo ka report baki tiang ya ka kemila jong ting ting ba baki tiang ki kimi ki kon ya la ka kimi ki ban rut di kan natam kenya tiang te kum kasnong hi ngong pendong pet ngi dong bet daya kaan ngi pentip hakane kalat patai kubor bala dangi ngalayo ya ka report ka basai nomor kini ki yang kasem jong ki
Kalau ba penjak buram ya kasnong katau. Bar ka balale ki kam thosa nadu ki por menchwa hadu ki por ba mentaru. Kada hitang kadong yung gini ka bala penjak buram ya kasnong katau. Harut snong ne omre tang kasnong. Bat kila de gini kilong ye tingi nakalyang ka jongi kum kasnong. Yin sa isim ya karai hakini kisni benwan yin sa isim ya darbar step. Mungkin sim ya karai bengin nem no. Marngi kum kasnong sya kalat saka sigibri jong kaan ne sya kasurkar ngi pentip ba aneng lalap ya kadau. Si sundan ngin be snong ya kan ya kalong yung nomor ba kala penjak buram bat ka bunbu jing siir ya barok kai kinong sung tang kata nakalyang kisnong ikwa ban kan bencai ini kong dong babit babyang habi dei bat ka jing ya jing ir kalong perfect kabyang ka karteng ge jing ir ka dei ka warni boman teu neu dan bok boman ne ko bok deh bok boman neu ba khun jing udur midan ngi padeng ge FAR keempat klip saya tang nang clear nang la utur ulah di bawa penjular ya kasnong ukun jeki badula penjular ya ketau rep jengki brio ling baka jeng tu sing jong u ting ting ka ngi kumkin sung sung tige tung sing saklau ting ting kibu jeng doi ne yang ben bah ka rep kan yang ndai dadan kum kitu ki brio bawa penjular pak ya ka rep kaki jengki be kawan rak ka jeng tu nong baka jeng sosi ya kalong yang jengki be pak tang katahin nak leng jong tang sau bangan kentu ba kumkin sung sung ru kini ben husiar habai i kini gijat brio banyak camcengai nomor ba kajinglong jengki katurut ke laut nomor ba kalale nakasnam ka kemie ka bakhaya ka kata ka be katurut ka ut be hal long yung sen jengki tingi kusnong ibu jisi tang kata